Kani ka mas bukui, ni sedua nata Elio Krisya basisya maulong, berkesing ika, nakabanta ikong Rishel lengkoi, kikun, Garnet lengkoi, bat Jefferson lengkoi. Nakabanta iban di shaling do, nakabanta jing dapat sasnem, jung i, ben duk don, jing koi jing kia. Lai spa, lai susah. Ang ning iyalun iyak mena utray, ang ay lakangu lakademaluan. Yung lay try kenrado ng bunong tao, umbayin baso kakateng ukpa badukon badamensem bakod amen ka jing e jong trai jong yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lem bad ga jing selok jong mensem bakod kinan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru hakan ka step ka bapranai ka badap da ga jing e ka jong blay ka badap da ga jing e snei ga jong blay pada gejeng hikai gejeng u kada gejeng khot gejeng u yangi iwe paiwe ko hanmen ko para bangin dap da gejeng i ha kada not gejeng i ha gejeng em gejeng i bangin dap da gejeng i snei gejeng i ha ki we pat ki bro ki badan kam kanai kada gejeng khot kanai kada gejeng kerpat kanai gejei ko bau jisu bo akhmat junga bajung pi lengba gejeng pule ha kanai kasngi den matagadaw ngitip bangilong ki bro ki batalot ngilong ki brug baduna kamtame ha ka jing ij bad ka jing isnei yakiwe den matakadaw ngi kapat ken ngi ud ngi nam ban ngi bok marutrai bo nang pan scam unang pan jilew unang pan roy ya kane ka jing ij bad ka jing isnei ka balo ai hangi kane ka dei ka hukum ka bakraw ka baw ai ka baw hikai yang abade pi bangin don ne bangin le ha ka jing em ko hanmen ko para nagbanta gajing duna nagbanta gajing tlot jungi banang panroy banang pan scam ya kana gajing ej gajing isnei ha gajing em gajingi to kenyin pan map no try ai bo try un map ya gajing duna jungi ya baro ki pop gajingi ban maun pediang ken ya kine gajing terwa ki bangi terwa ha kana kasngi ya gajing duwai ki bangi terwa ha kana gamas ke bakod jajar halaga jong kadanot ha kemensem ngi pai so try de gajing snow red barangit penmab nagabanta kini gijing duna gijing telot gijungi kohan men ko para to kenyin kubur akhmaru trai bangilong kibrug betelot bangilong kibrug kibaduna kenang ba mangi iwe paiwe ngilong sisa kita kibekut bat kibabidor bantrwa ya kini gijing maya ngapla haublei badan bor baro badapi kohan men ko para bang alale pop sugun da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata bakarpat ya kamaria bakoj kabaya sa kathe soti ya kangel barkirukoj badapi kohan men kopara banduai nagbanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisnei yingi mandalama biki pop jungi unyalam yingi sha kaching em bom jukod amen try can rat go blay isnei yangi try can rat go blay isnei yangi Krisoma go Kristo ram go non benim jo
rat go blaze neyagi Traiken rat go blaze neyagi Christom up go Christom up go no penim jongi penim yagi to ngin ya duai hakane kamas ke bekhoy ngi duai na kebenta kemen sim balakhlad no jong i graceful bawble un ai ka jing jathai bom jukut utrai un map ye ke lak ke let jing i but un yalami kemen sim jing i ha ka jing suk beneng ngi duai ru na kebenta ka jing kemen sim balakhlad no jong i lebina kharbani kham tamme kan gesngi ba ngi kan mau ya ka jing khlad ka jing i ka basan snampura ai botrai un map no ya ke lak ke let kitam giduna bat un page un khme ya ke jing ya ki kam ba ka ba ila le ka jing em bat un ai i ka yi ka jing suk beneng ha ka hima ka jing u ngi duai ru na ka banta i kong equivalency kharbani baidan apreng ke jing shitom ai botrai ru kumju un ai i ya ke jing kod ke jing khia ke baidan kam hakal yang kemet bat kaman sem haga jing sumar jong me na bneng kotrai ngi kerpat tos ngeu tos ngap ye ke jing duai jong ki pat ki baut ki banam hame knang ba kin yo shai ya ka ba ki dei ban le bat kinang kham khlain ka bor ban le ya ka ba ki la yo i daw trai jung yu jesu christ kon jong me ubem bat basan shar rain card bat me ha ke jing yolong ka wei jong amen sem ba khoj ublei junam la junam amen Kajing pulia naka shiti shiki hebri. Ko para kumbau men siam ba khoj uong menta kasngi haba pio sngo ya kasor jong u wat ben ela ki donut kum hakata kajing ele persha hakato kasngi jingten jo hari kinja men bagi kapata men jong pi kila tenjo yanga watla kila yo i ki kam jonga na ka benta sau posnem na kata kadaw ngaladam ya kata kapateng benrio bat ngalaong barabor ki yait sakma hala ki donut kim shim ithu ikilinti jonga kumba ngalasmai ha ka jing bitar jonga kin om yo rong lanu ha ka jing ja tha jonga tuda sumar ko para banget yo hanu re hanu napi kadon ka jing bomman kadonut bomget kabayalam ye pi bankin ria no na ublei baim hindrei tu ya penslur markel yang man kasngi katba kadang dei kamenta kasngi kumta ba en omdon mano na pi uban sha pen mutlop da ka jing syukor kapop namar ngiyo bentalang ha ukris tang lada ngibat skem hadu bakut ya ka jing shanya kabangidan ha kabastang kaktian jong trai Nisungu yaule. Sang tunai pesan nomor Nyospa Prapuwe. Nyospa Prapuwe. Ruai ki dekat meriu aduk bakut. Tuan mane yutrai tau sim jongi turungin ya mane gendam krum ya utrai akmar utrai genrat gunung tau gendam gon udai usim jongi bat magi kirayot tuan mane yutrai gunung tau usim jongi kasuru trai kendrat pinyos ngau makao syashor kitin jonga bapin sum dolut wat penesum kum hendai
Arai bitar gaben riu balajon Jing suk jong ajuno riu harap inoman Tuan mane yu trai unam tau sim jongi Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Namar ka jingi jong me tuai jingi mianga, ban ngan le ya kamon jong me. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai udon rain kad bad pi. Kajing pule naga gospel bakoj kad kum o Marcos. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor ubapang yang lengkut ulawan shaw Jisu bada kaba dem kosiu ula kerpa jingyarap na uong. La da memon me la ban pan kuj yanga. U Jisu pat ulas ngausi yu ulas ngausane yu ula kner yala kekti bad ula kta yu bad ula ong. Ngamon to kuj no mar kumta unyang lengkut ula jana u bad ula pan kuj yu. Ti ula bidong tenge yu bad ula phano yu shisendon uong. Pej wat ye to brew Henry kilej bak pen I yalade hau lingdo ba to terwa ya ke jingaingu na ke benta ke jing pen kuj ya ke ba Moses ula hukum bakan long kesaki hakmat ki brew Henry utau brew ula lej bad ula sedang ban ya to pajba shapang kata bad ban pen priang ya kene ke kubor hadu bau Jisu la shu ban lej rung hapo shnong ha kabapau Henry ulasa ha gicaka bekenja penban kibreu kelawan syau nakeleng saudong ka gospel jong utrai ke jingiro yame Chris ko hanmen ko para hakipo jong Jisu kajingpang leprosi kalong kawe kajingpang kaba sya nyobeng hadu kata ngitip ba kitu kibreu kibadon kato kajingpang yang lengkut leprosi kabang iong ki ha bandeng ki jingdeng ha karandang jengki lane ha kasangkai ke jengki ki ha ban pensawa ya kata kajingdeng bat kidei ban ya tu paj ba bangadon kane kajingpang ngalawan hajan pat kibreu kebayos ngew ya kata kasur kajing perta jong kito kibadan kajing pang yang lengkut lane kajing sawa kabaki don ha kasengkai neh karendang jongki ki pet yaki namar ba kiting bagato kajing pang kan bit yaki den mata gadau kito kibadan kane kajing pang la nyew yaki kum kita kibreu kibasyakan taj naka imlang kasalang bala nyew yaki kum kita kisnayap lane kibadon kiksuj hakajing em ngirung itip ladang I kasnayap ne ladang yos ngeu chapang kiksuj ne yo I kiksuj hakajing em kajing ngile komno ngipet re naki ngipet jangai naki kumju kita kibreu hakapo jong Jisu kile thik ya kine kibreu kibadon kane kajing pang yang lengkut Henry yo I kabau Jisu le compare na kito kibreu hakapor kajing upat habau yosngeu ya kasur kajing perta jong ne ubadan kajing pang yang lengkut bat habau yo I bau ne brew wan penban ulej hajan jungu yo I bakiwe ki pejngai ki pedre ki persang ban kiar na gitu ki brew Henry u Jisu pat ulej hajan jong une ubapang yang lengkut ukta ayu balay ukta ayu balay ulej hajan jungu namar ba udon kajing isnei kabakraw ha kajing im jungu kohan men ko para ha kane ka sngi lane ha kine ki sngi jungi menta kine ki breu ki badan kajing pang jeng lengkut
kim long shu kum hakito ki por namar ba ka science ne ki doctor jungi ki la lab ya ki dawai ban pan koj la ne ban pan jano ya ka to ka jingpang yang langkut ngi ngim ting menta ban lej hajan jungki habadon kito ki breu ki badon jingpang yang langkut ngi lej hajan jungki ngi kner ki ti ki jungi ngi dawai na ka banta jungi ngim ting ba ka to ka jingpang kanwan hangi namar ngi tip ba kadon ka bor jong ka dawai ka ban koj kumchu ha ka po jung Jisu ubadai ka dawai na ka banta kito ki bapang ka basutam habau Jisu kner ki ti jungki kiyo jingkoj ka ka banga kwa ban ringdur ha ka nei ka sngi na ka banta ka chunga ka chungpi ka nei ha ki nei ki sngi ki ba manta ko han men ko para yole se ngim yo matshu ya kito ki breu ki badan ka jingpang jeng lengkut kum ki por man handai hanrei don shubun ki breu ki badan ka nei ka jingpang hakir kom ba pher ki kimi ki pa ki bu ngai na ki na laki jong ki khun ki kti namar ka jingduk namar ka jingsitom namar ka jingkurdu ka jungki ki bu ngai ya ki la nyeu ya ki to ki khun ki jingki kum ki to ki breu ki badan jingpang yang lengkut namar kim kuashu ban ya kren ban ya khana namar kim kuashu ban ri ban sumar ban pej ban kmi ya laki jong ki khun den mata kadau bun ki kimi ki pa ke li buno ya ki khun jungki ha ke juka bari basumar ya ki khna ki long thik kum ki to ki khun la ne ki breu ki badan ka jingpang yang langkut ngiting ban lai hajan jungki ngiting ban pej ban kmi ya ki ngiting ban ri basumar ya ki ngiting ban sneng ban krau ya ki kumjo ki khun ha ka ne ka juk ka bamenta ki le ya la ki jong ki kimi ki pa ba ki kimi ki pa jong ki don ka to ka jingpang nyang lengkut balai namar ba ki khon ki la he ki la san ki la nang ki la stat ki la dap ki la biang ki la roi ha ka jing nang ka jing stat de mata ka kim nyau briu shu ya la ki jong ki kimi ki pa ki le bu ya la ki jong ki kimi ki pa ha ka jaka sumar ya ki tammen kane ka de ka jing sisa ha ka jing em ka jungi ha ki ne ki sngi bat bon ki breu ki ba mangama pi ngi bu ngai na la ka jong ka jing em yo le se ngi nyeu yala de bangilong ki breu ki balanang ki bastat yo le se ngi nyeu yala de bangilong ki breu ki ba bet ki ba biang ki ba ruspa ki ba don ki ba em ngi bu ngai ngi padri na ki ba duk ki ba toy na ki to ki ba hapo ka kerdan ka junga ka jungpi ngi nyeu ya ki thek kumba ki breu ha po jong Jisu ki pek ya ki to ki breu ki badan jingpang yang lengkut han rei ka bang don kam ka ba manga ma pingin keli ha kana ka sngi ko han men ko para ha to ha bang yu i la ne ngi lap kum ki to ki breu ki badan kane ka jingpang ha kana ki sngi ngi kloi na em ban kner ki kti ki jingi kum bau Jisu kner ya la ki jong ki kti how Jisu baro ki an jong ki men barem kim long Henry ka an ka bathamai ka bau Jisu hikai ka an ka bathamai ka bau Jisu ai hanga badapi ka ba mau hiule ka dei ka jing bat ka jing isnai ka jing ka dei ka an ka bathamai bat ka an ka bakrau ka bau Jisu hikai yangi bat ka bau ai yang abadapi dei mata ka dau klem nyau ya ki toki an balabu da ki men barem ba habang yu i ya ki ne ki breu ki badan jingpang yang langkut ngi haban pedri ya ki ngi haban yaj la ka jong galanti Henry ubut im badu le ya ka ka baula hikai kata ka an ka baulai hanga badapi ka an jong ka jing ka an jong ka jing isnei den mata ka daw baro ki breu ha ki ne ki sngi ba mangama pi ngi kendu ha ka jing ngi dei bandon kane ka jing ngi dei bandon kane ka jing isnei ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban kner ya lagi jong ki kti knang ba maki kin yo ya ka to ka jing kot ka jing khia na ka to ka jing pang ba shaban ben na ka to ka jing pang ba shakan tai na ka to ka jing pang ba ki wei kim pet kim khme shu yaki kane ka dei ka ba ningkong ka ba ngi dei ban shim na ka jing hikai ka bang yos ngeu ha na ka gospel ka ba arpat ngi yos ngeu ko han men ko para ka ba Jisu uong hau neu breu badan ka jing pang yang lekut hadin ba
lapan ko yu hadin ba wala ktayu da gajing isnei kidei kine laiteli ki kenten ki ba ngakwa ban shim ban ngakwa ban khot ban wer yepi bat yala de ru kumju ban le ha gajing em ningko na shabe snap ya ke e about rai ula ai hangi uong yong ne be pe wat le yatu hangno henry le brand shauleng do ban trwa jingknya kumbalahi ka yepi ngidai ban snap ya ke e about rai ula tha yangi ngidai ban snap ya ke e about rai ula hikai yangi hadin bangila snap ya ke e about rai ula hikai ya ke e about rai ula patha yangi ngi haban le ya kata laneng ngi haban kongu ya ke e about rai ula hikai yang abadepi ladangi snap ladangi kongu klempep ngi laban le ya ke e about rai ula hikai yangi hakajing em den matagadaw kinegide ki matpusan ki ba ngila bansim na gospel ka ba menta kasngi kohan men ko para token ngin pan ka bor no jisu ngin pan ka bor no bleu pa jungi namar ngitep ngilong kita ki breu ki baduna ha ka jung em ka jungi ngilong ki breu ki bakloi ban kentaj ya ki we ngilong ki breu ki bakloi ban pechsu ya ki we ngilong ki breu ki bakloi bandom nyeu breu yaki hanrei ngi nyeu yaki kum kita ki ksut kum kita ki badan ga jingpang yang langkut hanrei ha kana kasngi utrai ukhot wer yang abadepi ba ngin pe yaki da ka jing e ka jing isnei ngin knare la ka jong kiti ba maki kin yo ka jing koi na kine ga jingpang ki jongki berkumjuru ngipan ka bor na utrai ken ba mangila bat ngap yak e ka ba utrai la hikai pangila ban kongu ya ke e ke ba trai la ai hangi berkumjuru ban le ya ke e ke ba u la ai hangi la ne ba wala tha yangi ban le en yoro ya Jesus Christ Amen. Trong ngin pla la ka jong ka jingej ngangej au blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendel padahal Jesus Christ kon bambarwe jungu utrai jungi ya balapon namen sem bakoj ya balakana kamaria thesoti Pontius Pilatus lasanar pnai u laya balate biu laya skibayab ha kasngi ke balai lami pa ni ke bayab ulakiu sabneng usong sakaman ublei pa badan bor baro nang wan pat ban besar ke bimet ke bayab ngangai hau men sim bakoj hakabalang Catholic bakoj hagajing selok kerukoj hagajing ma bekipop hagajing mipat kadok par hagajing yembom cukut amen Nabalai spa prapusau Toduai ko para bagai jengknya jenga bacong pi kan long bapriang hona kemadu bleu kepa badan bor baro totrai yang jengknya na keti jengsi na kebenta ke jengiro bat boram bat kerteng ke jengu kai jeng mento yangi bat balang baku jengu baro ko wei
ai ko trai ngi kerpat ba ka jing terwa kenya jong ki pa jong me kan long ba priang hun ha me bat kan ai biang haki ya ka jing khoj bat kan penyo yaki yakata ka ba ki pan da ka jing roblei dau Chris utrai jongi amen utrai udan rengkat bat pi Token tu yalaki danot Tongan ang utrai ublay jungi Dashisha kalong basang hok bat ka badai ka daiti jungi bat ka jing panim yangi Haman lakapor bat ka jaka banay ngu yami Kokan rat ko kpa bukoit ko blay badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi u Jesu Christ Uban amar ka jing isnay ka jing long ba pop ki brew Ula panrit yalade ba en khay u na ka tay soti Dagajeng syasutam halor gading pena ula panlaj yangi nagajeng ya bom jukut bada kabami pan ni kebayab ula ay hangi ya kajeng em bom jukut bad namar kata ringkat bad ki angel bad ki arkangel ki kats em bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor jong kabeneng ngirwai kajeng rwai ro yame bad ngi pen bena klem sange Bakud utrai, bakud ubleng ipan, benem bat perate kidam, daga buram jong me. Ruai osana syadrong, ruai osana klemkud, ruai osana yubleng. Kaburam jong me Ruai usana syadrong Ruai usana klemkud Ruai usana yublei junom Dashisha malang bukod ko try katamay jong kajing kuj baro Namar kata ngi kerpat yame topen khoj pen kantang ya kine gijing terwa jongi dag bapha yaman sim jongme kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor beladino yu badala kamon sneu bha ulap diang ya gijing sha shutom ula shim yukpu bad kabaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi Hagajukur kam endala layabam ula shim yukukuri bad kabaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom chukut ya kabaen penmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta gajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngait Kata sin bangi banyu ne ubu Bani di yakane kakuri Ngipen mena kajing yap jong me kotrai Tadadu me
Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bad kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar melayu yangi kebabit ban yang hakmat jong me bad ban sakri ya me da kebas ngeuret ngi kerpat ya me bangi kebayo benta hakamet bad kesna mo kres ngi long kiba lapan itali kawai daumen sem bakoj token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha kejing ej rengkat badu Francis ukpa bakoj jengi Wilbert marwen yu bishop jengi kakenhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau ya ki shakri jong me Grace Tiful bad Lebina Karbani ya ki ba melakot shalade na kane kepertai to ai bamaki ki bayalong kawe badu kun jong me ha ka jing yap kum ka jong u kin long kawe ru badu ha ka jing me pa jong u to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bad kan thei ki balayathia da ka bakrmen ya ka jing me pat bad ya baro ki balakhlad no ha ka jing isne jong me to priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi kerpat ya me bareng kat bad kamarya the soti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapen sno bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajeng em bom jukut bad bingni ro bad pandan burom ye me daw kun jong me u Jesu Kris Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long kawe jong men sem bakhoj baro ka borom bad gijing ro jinom la jinom amen kumlah hukum yang ngi dau nong penem bad kumlah hikai ngi daktin blai ngi no banong kok pa jongi ubah habneng kalong ka bakhoj kerteng jong me Kanuan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba habneng tai ni menca ka jong bam jongi ka bahala ka si patama yangi karengkang jongi kumba ngerugi ma pi bale sneu yangi padwat yalam yangi sha ka jong pensoi henry ta panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi karpat ko trai na ka jong sneu baro ha ka jong sbon jong me tai jing sok jing sanya kisngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isnei jome ngin lai barabo na ga pop bangin yo jing da na ga jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ga jing kramen ba khoj bad ga jing wan pa jong nong panem jungi u Jesu Kris ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bar ka buram jinom la jinom Kotrai Jesu Kris me belong ha ki apostol jong me ka jing suk nga iapi ka jing suk junga nga iapi wat pe yakipop jungi henry ya ka jingai jong kabalang jong me bara ka jing spoon jong me to a ha ka ya ka jing suk bat ka jing ya tali ka wei kat kum kamon jong me ba me ubim bat basun shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi ongin ya trua ya ka da ka jing suk iwei ha iwei bat ka jing suk bat pi Lang rojo mulai me bakit no kipop ka percay tu seu sene yangi ko kun lang rojo mulai me bakit no kipop ka percay Pop ka percay Tuhan Yesus yang Hakmi ukun long bro jong blay hakmi bakit no yakipop jong ka perthai
สุกยังอีกบลาชขอดชากันในกิจงขวายจงอุคุณลังรอดโอกันราดนำชงขอบมันรุงบอกกันยังกิจงาอันไรชอมกันนักเตียนกันมันเซมจงากันสักยาฮีธรรมะบัดกสนามบุคสอันนี้เป็นพลังนี้ชากิจงอินบอมจุกุดอาเมนArs palai pundriu. Go try Jesus, go play jonga.
kajing duai snem jubilee kok pa ubah neng doai ba kajing ek mamela ai yangi hau kun jume Jesus Christ uhan men jungi bada katalijing jong kajing ekspon kan kelang ha kadano jungi dau men sim bakoi kan kersiu biang yangi ya kajing kermen bala kerku nak benta kajing wan jong kahima jong me Tuai baka jeng jong me kan keladul yangi syakinong lulen kha bong jung taj bong bed kesambai jong gospel Tuai baka tu kesambai kan keladul nasyapo ya kajai benriu badia kepertei mariang baro kawai aga jung kemilin ti batikana ya kebeneng batamai ya kepertei batamai haba anda ya kibol jong boman laweng no Kaburam jong me kan penshan junom Tuai bagai jeng jong ke jubilee kan kersup yang hangi ki pilgrim jong ke jingkermen ya ke jeng lut ya ke tia jeng show habang ai bagata ke chu ke jeng kan susyang ya ke jingkermen ke jeng sup jong nong suspa jongi hasatla ke pertei Shame goblay jungi bala kerku junam kan long kaburam bagajira junam Amen. Kok pa jungi Pening kalong sesuai kesteng jume. kaman kima jungi kalong kamon jungi aga kenjau kembang neng Tuai ini mentah kejumbang jungi kalahala kesngi Padama bini kerengkang jungi Kumbang rumah dikebeles new yangi Padwat yalam ni sa kejung pensoy Kenred pelajangi nak basnew Amen Kublay komaria kabadab kejung ayay Turai dan batpa balak kuya panak dan kentay Balak kuya sok po chong pao jisu Komaria bakut yakni chong blay Turai nak banta jungi kenopop Menta pada kepor kejung yas kejung Amen Kaburam au kpa pada kut pada mensim bakut Kumbakan orang kau menengkong kunjung Kita marabot junom la junom Amen Tu ngini ya duai Inong yai duai nagbenta baro gijing tmu Kebangi labu abasdang jong kane kamas Nagbenta ki bapang kibasitam Nagbenta ki bakduk ki bakerdo Nagbenta ki to ki basyala ben ki basyaban ben Ki basyi ino na ki kimi ki kpa na ki kun ki kti berkumjuru na kebenta ke jengkela ke bamud kinong pop setelah ke perthei pan ginang ya duai na kebenta ke jengja thaj jong kemensim jong i grace full bati libina karbani ai botrai un map ki pop ke jengki bat kin yo ya kata ke jeng suk beneng leng ba ke jeng map ke jeng isnei ke jong oblei ngikar pat read ya me koblei badan bor baro baha ke jeng isnei jong me men ai ba kitu ya ki ba mepen klan da ki sakramen jong me kin la ro ban sakri da ka jing em ka ba pen sngo ba ya me dau kris utrai jungi Amen. utrai don rain card bat pi Kabat ki. ublei badan bor baro un kurku ya pi ukpa badokon badoman sem bakod amen tolai suk i ba sakri utrai da ka jing ya i jong pi mar kaliang Isamu ya play. Laispa Arputra. Telang yang ikut rai telang yang hidup kentri singit mata telang yang ikut rai telang yang ikut rai telang yang hidup singit don kamu telang yang hidup kentri
yangi da jingi Kaburam hakpa berkun mensim bukut bagalam ramanikom cinta berbos nama jenam amin Enyero yutra Jesus Christ nama jenam amin